Uba Michael Tongni ubala apply but do ticket na ka Voice of the People Party VPP banya aireng ha election MDC Sheikh Hasils Autonomous District Council na Nongston. Ulalit ban tep kerteng yaladi ha Office Deputy Commissioner ka West Hasils District kumu kertong klamseng ha ka laitrik urampang araja arpusan. Uba Michael Tongni uday ubala pendap ya kerdan BCA Software Engineer but uday ru Chief Executive Officer but Director ka Northeast Institute of Professional Studies NEIPS but uba syong basa hadong nongden New Nongston. Uba Michael Tongni ula pendap ya kejing tep kerteng ha ki minit bakadu bala senran lang yu da ka kurim ringkat ki bahayang sam bat ki nong kersan jong u. Habe kran sigilat pathai kubor hadid bala dap tep kerteng uba Michael ula ong bolo jusyakri yo pat ba ha ki babon ki benta lengba ki kambarit jong u bat menta ukwa bagi pat ba kin pen kubor ya u hau kulam knang bau kulam jong u un long uban nap bat un tho ikjing terwa paper ki ban wan ra jing mentoy ya ki pat ba. Ulang baladau job dan kam ban ap tanya ka scheme na district council henry udan ru la ka jong jing tep ban wat yi kampen roy na sabar ka jela. Ulapan banaru baladau job laipo persen na katulap jong unya rap ban penshna yeng ya ki bodok pasok bat arpo persen syaki seng jong ki bri ki beduna dokhat mat bat ban thauru iki lat ki lenti na ka banta ki samla ban seng kam la jong khnang ban la ban weng no ya ka jing kerdu kam kerdu jam. Ka jingmi ka jonga ka election ka banta ka dei namar ka jingwan kerpat jong ki rangba ki long kami ki samla nakapor syakapor nga kumuri rangba uba jusyakri ya ki pajba akasin ka bahnyo ngamla syu banset nga haban mi syakmat nama kidon kam ya ka jing syakri ka jonga bat ngaru kum syakri barit jong ki pajba ubalayat nakapor syakapor ki fokus nam ngadon kam bat nga snuthu wa ka mensim ka jonga ka angnut ban syakri ya ki te ha ka jingya danti ka jonga kum uriu samla labon tili ki snem nga persyang ban lekat kabala ban wanra ya ki development hapo katany da ka bor ka banga red ka jonga ngala persyang ban yai da ka ba na kentiu ya ka yok kam yok jam jong ki samla lamba ki snap tri kam ki jonga ban ai jing kai yaki bakin yo ban seng yaki kam ki jam ki jong ki lamba ngait scam ba usamla hi udai ulawe jong ka jela ka jongi lara ki samla ki scam ya ka terpeng ka jong ki ngait scam bakilong din mandin ki jongi ki don ya ka jingshania ka jongki na ka kom ka skam na kalian ka jonga nolong kita apa nala jile eru ko kam shakri pat ba ki jonga da ka banga yarap ki seng trimon subha kamta mi ki bapai ki breu ki badan jingduna ha ki dekat met da ka ju kopor ya ki seng ki badai pai ki nong rep ngayarap ya ki kumno bakin nya syakmat kin pentulun syakmat ekam ka jongki da ki jingkershan ki barit jonga habanga yo ya ki lat lembaga jingtho ka jonga haki proposal Tena kalian ka jonga nga sutho baku unong syakri pat ba ngadon kam ya ka jing syakri ya ka don kam ya ka jing it jong pat ba ngadon kam ya ka jing penkuk bor jong pat ba ha ukulom nang ba ukulom jonga unong ubanep nama ngadat don pa ya kata ka sap bo bleu ai bangan tho ya ki proposal banwan ra jing montoy henry ka ba khang nanti yang ya manta ka dei namar ba ukulom u jonga mo ukum don ya ka bor jong pat ba ngait scam kalau ra upai ba uai lat yang bangan long uta MDC ujoki now how ni usnam arja pesan bat kumta tata du kisngi ki samoy ki bakut no ngan la banwan ra ya shibun ba ki jing mentoy dan ki schemes ngamdon kam ban aptang ha district council ndai saki wai pat kilentiru kumju tana kalian ka jonga kan ka por ngakwa ban bu ya ka jing kerpat ka jonga ya ki khun samla ya ki riurang ba baro bangim dai ban persang ban comments ya ki kentin ki bosniu po ki YouTube channel na marblay manta ki don cibun ba ki kun ki khana rit mo ki badang pule iba persang ban penon kami ke social media kum gawai ka platform bakin pule kada ki yoi ya kata ka jing comments ki bosniu ki jong ki kun samla bat ki tu ki bosno tan ban comments kan kta no ya ka perkhat pertanyaan ka jong ki ni dei ka jat benreu khasi ka badon ya kata ka akor ka burom tengingit scam bahajaka bangin kentha hajaka ka bangin kentho ngin duai na kabenta ki candidates baro ki bayale ya kene ke election khnang ba ublei un pensngap ya ka jingla jongki ban pensngau ya kata ka jing angut apa ban chakri upai ba baru pai ba aru uli ban duai sha ublei ba da kumno kinla banjit atau kandidat kata program ke babiang namar ku kandidat datang yo ubri ubadan sisa ya kata ka jingno so pai ba in sayo iya ka jingkala ko ka kai ka jangi datang yo bat mi bakla banjit u kandidat ba penjat pada ka sinong kata ku MDC ngasutu kan sniu shibot yang ngit skam ki pai ba kin bu ka jing duai
kerpang nang bah kasih ke kilit ban kapur kinam bakla ban jet kandidat bat ng kerpat du akan kapor bagi pai ba kin bu ke jiwai ke kerpang ya baro ka kandidat ski badai hapo kan ka nongson constituency lagi dai hakino ki parti ru ngan pen klan ya ki dor barkor bagi dor basno ha nama begini kilong kitenrai jong kari ba kejak dari bajongi ngan penek bat pen klan ya ka riti dustur da kebangan yang persya ada don kijing persang ban pen kelane penduk yaki ngan ya site lamba ka bor jong ka 6 schedule na ka banta ban yo ya ka jinglai lo banti yaki siap dan iki mau nang makirit kiri ki jongi ki yo ban 3 jam ngan wan ra ya ka roy ka par snong ki thau haringkat ka jinga selok lang bat ki reurang ba snong bat ki seng sama teter ngan pen klan bat pen mi iru lamba ka district council lamba ka board jing start bau bleu ai ban penyo ya ka school kenang ba ki breu ki baduk ki bamelung ki bomdan ya kalat klenti ban lek bule kelas 10 kelas 12 bakin yo ya kata kalat bakin lek school A bat kunju ru nam taki breu badan jingguna ki department kumba pipitep ngadan ya ka shlam syakri ka jonga keleng ke jalan bat kila pauru opo fedebet bakano ka pisa ka bangayo ka badai tulap ka jonga lane kano ka pisa ka bangayo na kilap kamay ka jonga hababun ka percentage ngathe akan ka silam kenang mangan pentulo ni kam syakri tukumta lada nga job ikan election na clay na do ka dono nga krenro ka jing sisya balai 4% na katulop ka jonga kan lek sa kilong ying long sem ki baduk bamelung ki bomdon ya kalat ban thau ying thau sem ngan thau ying thau sem ki lamba ka tulop ka jonga bat ka baar ka long ba ar 4% kan lek sa kiseng do ki bre badon jingdona ki do khatmet kenang bakin la ban pentulo ni kam syakri ki jongki bat ngan thau kilat lenti nam taki samla bakin la ban sengkam sengjam lajong kenang bakin like nak ka jing ka baki kidon ya manta habang ya kendu bat ka jing kerdu kam keduk jam ngan manra ya ki jing yo haman la ki snong ki thau maupun sin ngisem baki breu bakli kimla ban mi syakmat ban wai ki dukan ki jongki kadai ka jing rem palat jong ki dukan lamba kan ni ka jing job ka jonga lada upat ba ukerku lada upat ba u ibet ngan manra ya ki jing yo om tang nak scheme jong ke MDC henry ngadon ni kilat krenti banit kenjo syabar jong ka state ban wanra ban urlong kita ki pot bakin biat don ki baong mo baka jingmi ka jonga kan ka por ka dai na mga kwa ban lek persya ikino ki party kam dai ka jing lek persya ka jonga ka party ngatrai ku muwei na kinong song snong ibatrang ban syakri ki pai ba baru buram ya ka jing pensengap pensingo jong ki katto kat ne ki batan kam ka jing syakri ka jonga ngadon ya ka hok ban mi syakmat ban syakri yu pai ba tengit scam bakin yo buram lam ya kan ne ka jing temu ka jing angnut ka jonga khnang ba min la ban yo to MDC wo biang nam ta ka nongstone constituency nakaliang ka jonga la job ne la remru ngam don kanu ka jing singo nama kan ka de ka jing terwa shu pai ba ngam don kam man hikayo pai ba mau pai ba udai unong bishar unong aibor baka syong ka jing start jong pai ba unjet yano kana kaliang ka jonga ngakit bok ya barok ki candidates to blame don rengkat bakti kinyo ka kapat ka bakot ka bakya patu ladalong hakano ka duru ni trelang nam ta ka baha kami at jong ilang sala Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya